Shisien la don kawei ka longkmie kaba kyrteng ka Kong Esther. Kane ka longkmie ka long shisha ka longkmie kaba shitrhem bha ban ïakit ïabah ïa ki kam balang khamtam ïa ki kam ha ka jingïaseng kynthei. Kane ka longkmie ka dei ruh kaba shitrhem bha ban duwai ha ki jingïaseng bapher bapher. Ka la ïoh ïa ka jingïaroh na ki para bangeit shaphang ka jingngeit jong ka. Ba ka long shisha kata ka longkmie kaba ïeit ïa U Trai naduh ka dohnud naduh ka mynsiem. To ngin ïa peit mynta ïa ka story. Hato kane ka longkmie ka long shisha kata ka briew kaba skhem ka jingngeit kumba ki briew ki ïaroh ïa ka. Ha kawei ka sngi, ha kor um paidbah, ka Kong Esther bad ka Kong Rebecca ki ïania iwei ïa iwei tang namar ka um. Balei phi knieh ïa ka pali jong nga? Haba nga la buh shuwa ma nga ïa ka bulti mynne, nga leit sha ïing tang shiphang. Phi knieh noh ïa ka pali jong nga. Phi slem hi te, kumno ngan shu ap sa ïa phi? Wat la ka dei ka pali jongno jongno ruh, sa leh aïu haba ka um ka shu lait kai? Wat ju mlien shuh nangne shakhmat ban tuh ïa ka pali jong nga. Ïoh shisien ka sngi nga bad phi te ngin poi sha ka jingïashoh. Ni sa tang ïa i um haduh katta katta mo phi byrngem ïa nga. Ym dei ma phi mo kong ba ki briew baroh ki ïaroh ba phi dei kata ka briew kaba ïeit ïa U Trai ha ïing mane. Hangne ha kor um pat ka la paw shai ka jinglong kaba shisha kaba don shapoh jong phi. Wat la nga dei ka briew kaba kumno kumno ruh, phi don hok aïu ban wan batai stad pyrshah ïa nga? Ïano mei, leit noh sha ïing ba nga la lehraiñ ma nga. Balei mei phi la leh bieit kumto? Kane ka jingleh jong phi ka la pynlehraiñ shisha ïa nga. Khamtam ba nga la heh la samla kumne, phi la pynjah burom ym tang ïa lade hynrei wat ïa ngi khun ruh. Oh, ka mut phi ruh phi ïa shah lieng bad kato ka briew? Mei, ngam ïa shah dieng ïano ïano. Ngam ïa shah dieng ïa phi, ngam ïa shah dieng ïa ito i kong ruh. Kaei kaba kren ito i kong ka long shisha kaba dei eh, hynrei phi pat phim sngewthuh ïa la ka jong ka jingbakla. Mei, ka jingkhiewskhong ka don hapoh jong phi. Ïa phi dang kha ma nga, hynrei mynta phi la nud ban wan sneng da ma phi ïa nga ka kmie jong phi. Khie leit trei ki kam ïing kam sem ki dang bun. Wat wan batai stad shane. Mei, mynta ka sngi ïohi ba phi kham jai jai, nga kwah ban ïakren ei ei bad phi. Ïathuh, kaei kata? Mei, nga tip ba phi dei ka briew kaba ïeit U Trai Jisu. Phi long shisha kawei na ki longkmie kaba shitrhem bha ban ïakit ïabah ïa ki kam balang khamtam eh ïa ki jingduwai jong phi ha ïing mane, haduh ba ka la pynlong ïa ki briew ban ïaroh ïa ka jingngeit jong phi. Hooid, nga da kwah eh ban ïeit U Trai Jisu naduh ka dohnud. Nga la aiti la ka jingim tang sha U Jisu. Ha ka por ba nga duwai ha ïing mane, nga da duwai naduh ka dohnud. Mei, kaei kaba paw shabar ha ka dur jong phi ka dei ka dur kum ka longkmie kaba shitrhem ha ka jingngeit, hynrei ha kato ka sngi ha kor um ki jinglong kiba phim lah ban teh lakam ïa lade ki la paw shabar ha kato ka sngi kum ka jingbitar shlur jong phi. Mynta ki briew ki la tip lut ïa ka jinglong barsap jong phi. Mei, imat phi la klet, ngan pynkynmaw ïa phi. U Blei u khmih ïa ka dohnud ba shapoh jong phi, hynrei ka dohnud jong phi ka jngai na U Blei. Khun, ka dei kata kaba ong ma phi. Nga la leh ïa kaba bakla shisha ha kato ka sngi. Ha ka sngi ba pynlong ïa ka jingïaseng Women's Sunday, ka Kong Esther bad ka khun jong ka ki ïa leit sha ka jingïaseng Women's Sunday. Katba u nongkren u nang sam ïa ka khubor, ka Kong Esther ruh ka nang pynleit jingmut bha ïa ka khubor. Bad don ruh ki bynta jong ka khubor kiba la ktah jur ïa ka. U nongkren u la kren plie sdang ïa ka theme. Kumba la kdew ha ka theme, ïa ka waiñ thymmai la ju buh ha ki lwa snieh thymmai. Balei U Jisu u ong, ym ju don uba buh ïa ka waiñ thymmai ha ki lwa snieh barim, hynrei ka waiñ thymmai la ju buh ha ki lwa snieh thymmai. Kane ka mut ba U Jisu hi u long kata ka waiñ ba thymmai, uba la wanrah ïa ka jutang ba thymmai, ba kat kiba ngeit bad pdiang ïa u kum u nongpynim kin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ka lwa snieh barim ka thew ïa ka dohnud kaba ym pat pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim. Bad uta ne kata ka briew kim lah ban ïoh ïa ka jingim bymjukut. Hynrei ka lwa snieh thymmai pat ka thew ïa ka dohnud kaba la pynkylla thymmai da ka bor U Mynsiem Bakhuid. Bad uta ne kata ka briew kiba la don ha U Khrist kin ïoh long ki jingthaw ba thymmai. Ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi, don ruh kiba la ïoh ïa ka jingpynim, hynrei kim lah ban teh lakam ïa ka jingbitar. Ka ktien jong U Blei ka ong, to bitar hynrei wat leh pop. Kine ki kyntien ki la ktah jur ïa ka Kong Esther. Ka Kong Esther ka peit ïa la ka khun bad ka kynmaw ïa ki kyntien ka khun jong ka. Mei, U Blei u khmih ïa ka dohnud ba shapoh jong phi, hynrei ka dohnud jong phi ka jngai na U Blei. Ynda la wai jingïaseng, ka Kong Esther ka dem ban duwai ryngkat ka jingpan map ïa la ki jong ki jingleh bakla. Ka khun ka la ïohi ka jingduwai ka kmie jong ka ryngkat ki ummat kiba jaw brup brup. Ka khun ka leit shajan bad ka kdup ïa la ka kmie ryngkat ki ummat. Mynta ka Kong Esther ka la sngewthuh ba wat la ka la ngeit ha U Jisu, hynrei ka donkam ban pynthymmai ka dohnud jong ka da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Kong, kaei kaba jia ha kato ka sngi ka long kaei kaei kaba nga la leh kaba bakla eh. Sngewbha map ïa nga. Mynta nga la sngewthuh ba U Blei u khmih ïa ka dohnud jong nga, ym ïa ki jingleh jong nga kiba paw shabar. Ki jingïaroh ki briew ïa ka jingngeit jong nga kam don jingmyntoi ei ei ha khmat U Trai, lada ka dohnud jong nga kam pynsngewbha ïa U Trai. Kong, katno ka long kaba sngewtynnat shisha ban ïohsngew ïa kane ka jingphla jong phi. Naduh kato ka sngi nga la pyrshang pynsngewthuh ïa phi, hynrei phi kiew jingbitar pynban. To kata, ym lei lei, nga la map ïa phi. Nga sngewkmen palat ba phi la ïeit biang. Ka jingsneng kaba ngi lah ban ïohi na kane ka short film ka long kumne. Ha ka jingim briew ngi sngew ïa lade ba ngi la pyrshang ban im ka jingim kaba hok. Hynrei kum ki briew, ki jingur jinghap noh ki don beit. Lehse ïa kita ki jingbakla la jong ngim ïohi. Namar kata ka jingpynthymmai ka dohnud da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ka long kaba donkam eh. Ka jingaiti lut ïa lade ha U Trai, ka jingpyndem rit ïa lade ha khmat U Trai, bad ka jingpan map noh ïa la ki jong ki jingbakla, ki long kiba donkam eh ïa ngi. U Blei un kyrkhu. Amen.